Sa kane ka jingeh ba ki mad mynta ha ka longïing ka longsem jong u Raja Raghuvanshi. Namar ka jingwan kane ka briew ha ïing jong ki ha ryngkat bad la i khun. Bad ka la ïathuh ruh ba u hynmen u Raja Raghuvanshi, kata u Sachin Raghuvanshi, u la buhrieh lut ïa kitei ki jingïadei jong u bad ka. Ka la ong ruh ba ka dei ka lok lane ka tnga jong u Sachin, uba long ruh u hynmen u Raja Raghuvanshi. Bad ka la kren shai ruh ba u Sachin u la shongkurim ïa nga bad u la buhrieh lut ïa ki jingshisha shaphang jong nga bad la ki khun jong u. Bad ka la ong shuh shuh ba ka la ïakynduh lane poi kha bad u ha kawei ka mandir. Bad ki la ïoh ïa uwei u khun na u Sachin. Bad u Sachin um shym la ngeit ïa kane ka briew bad ïa la uta u khun ba u la ïoh na ka ba ka dei ka lok jong u. Bad kane ka briew ka la ong shuh shuh ïa u Sachin, nga kwah ïa ka hok bad ngam don ïing ban sah ruh. Bad shaei ngan leit? Ka la pynpaw biang da kaba ong ba nga don ruh ïa ki dur jong nga bad u Sachin ha ka por ba ngi ïa poi kha ha mandir. Bad ka la pynkut da kaba ong, ka jingjia ïa nga ka kham sniew shuh shuh ïa ka jingïap u Raja Raghuvanshi. Nga kwah ba u Sachin un ai jaka lem ïa nga bad ïa une u khun uba nga la ïoh na u.